daw jong ka jingthut ka leit ka wan jong ki paidbah, khamtam jong ki khynnah, ka KSU Mawkynrew Circle ka la shim hi ïa ka sienjam ban maramot ïa ka jingkieng kaba pynïasoh ïa ki hynriew tylli ki shnong ha Mawkynrew. La pyrshang ban ïakren bad ki nongïalam shnong na baroh arliang shnong ka Jongksha bad Mawlali ba kin sa repair lem noh ïa kane ka jingkieng. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki nongïalam shnong ngi kim lah ban assure ne kim lah ban pynthikna ïa ngi ba lano lah ban repair ïa ka jingkieng bad ki ap ïa kata ka scheme. Te dei na kata ka daw ba ong ban ap ïa ka scheme lano ngin ïoh ngim tip. Te hynrei ki nongkhynnah skul pat ki la donkam beit ban ïaid man ka sngi. Hadien ba la long skul mynta u bnai Sep. Te dei na kata ka daw na ka liang ka KSU Mawkynrew Circle hi baroh kawei, naduh ki president secretary jong man la ka unit, ki la wan shakhmat ban repair ïa kane ka jingkieng. Kumba 90 ngut ki dkhot ki la ïoh ban snoh kti lang ban repair ïa kane ka jingkieng. Te na ka liang jong ngi hi, ngim don kaei ruh ban ong mo ïa ki nongïalam shnong. Hynrei ngi shu kyrpad ïa ki ba ki dei ban shim khia ban shna pat da kawei ba kham bha ruh, namar ba kan long kaba neh shirta. Namar ngi tip ba kane ka jingkieng la ngi repair mynta ka lah ban neh kumba 5 snem. Namar ba da ka dieng ka neh kumba 5 snem. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, bun ki khynnah skul ki la pynpaw ïa ka jingeh jong ki ban leit skul, namar tang shu poi ha kane ka jingkieng ki hap ban law shuwa ïa la ki juti ban ïoh kam sha shiliang, namar kane ka jingkieng ka la duh lut. Hynrei mynta pat ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka KSU Mawkynrew Circle kaba la maramot ïa kane ka jingkieng bad pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki lem bad ïa ki paidbah jong ki hynriew tylli ki shnong ïa kiba la pynïasoh lyngba kane ka jingkieng. Te na ka liang jong ngi khynnah skul, ban wan skul hangne, ban wan leit skul te Jongksha, ngi don ka jingeh kein ha ka por lyiur, khamtam ha ka por lyiur ba jur u slap, ban ïaid nangne na wah ruh ngim lait, ka jingkieng ruh ka la pra lut. Te ngi la shim synshar kein, ngi ki shynrang ngi dang kham man ban ïaid nangne, ban shu sdien la ka sdien nangne ruh. Ki kynthei bapli kim lah ban kam nangne shatai, ban kam ïa une u khnong uba ïar hangne. Te ki hap ban ïaid da ka, hap ban ïaid noh shadien kein, ban dam skul noh, ban ïaid pat na te na poh Thangsning. Te na ka daw, na ka liang jong ngi mynta ngi ai ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka KSU jong ka Mawkynrew Circle kaba la pynbha ïa kane ka jingkieng kaba ngi ïaid man ka por man ka sngi ban ïaid leit skul shatei. Na ka liang ki nongshong shnong, ki khynnah kiba wan ïaid lyngba kane ka jingkieng, long kumba don kata jingsngew ba ka dei kaba ai jingmyntoi ïa ki. Te shisien man la ka 3 snem ne shisien man la ka 4 snem, long ka don ka jingpynjulor ïa ka jingkieng kein. Ka da lade te kam jot, hynrei ki don kiba pynjulor ïa ka, ka pynpra kyrdem ba liet. Te ki por ba kham mynshuwa ki bun bah khynnah skul ba wan shane. Na ka liang, naduh na Thanroi, Mawpyrshong, Mawber, Thadan, Mawlali, da ki spah ngut ki khynnah ki wan shane. Te tang na ka daw ba kane ka jingkieng bym don ba sumar, bym don ba peit, la repair ïa ka man ka por ruh ki ïa piet, ki briew ki pynjot ki pynjulor, te ki kmie ki kpa ki duh jingkyrmen noh. Te ha kine ki snem ba la dep, na ka liang jong ki kmie ki kpa, kum nga ka nonghikai ba hikai hangtei ha skul, te ngi la ïa synñiang pisa ban sei kein, thied lyntang thied dieng ban repair kane ka jingkieng. Te hadien ba la repair kumto, shi snem ar snem la duh kane ka jingkieng, te ki kmie ki kpa ki duh jingkyrmen. La duh jingkyrmen ban phah skul ki khun shane, wat da ka skul kaba bha kaba biang ruh ki shem jingeh ba dei kane ka wah kane ka por lyiur. Te hane u snem ba la dep bad mynta u snem, na ka liang jong ngi khynnah skul ba wan nangtai bad nga nonghikai, ngi la shu sdien ïa kane ka jingkieng ha ka por ba heh um, ym long shuh ban ïaid lyngba ka um. Ngi la shu sdien ïa kine ki sainar ban poi shatai shiliang. Te ka jingïarap ba la leh da ka seng samla Khasi Student Union, nga ïohi ba naduh ba la repair la bun sien ha kane ka jingkieng, bad nga shem ba kane ka dei ka jingkieng kaba, kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ki nong repair ki la leh bha shai ka. Ki la leh bha haduh katta katta, ngi ïohi ki la siang ka dei ki khnong da u nar ba skhem, ka dieng ka lyntang ruh ba skhem. Ban kren ba skhem ba nangne shakhmat ïa ki nongshong shnong kane ka thaiñ, khamtam kiba don kane ka thaiñ ka dong jong ngi, nga na ka liang kum ka longkmie bad kajuh ka por kum nonghikai, nga ai khubor sha baroh ki sawdong sawkun kiba don ha ka shnong ba ai jingmyntoi ïa ngi ki nongleit nongwan, ym dei ki khynnah skul, ym dei ki nonghikai, hynrei wat ïa kiba leit shatai na shnong jong ngi sha Mawkynrew, sha Block, shane sha PHC Jongksha, sha Parish, ki don ki por kiba ngi donkam ban leit lyngba. Te nga ai kane ka khubor ba kum ki kmie ki kpa, kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ ka dong, ba kin ïa peit lem kein ha ka jingbha, na ka bynta ka jingbha kane ka jingkieng. La ïohi mano mano ba leh dusmon ïa kane, kin ïarap ban pynsneng pynong lem, khnang ba kane ka jingeh kan ym wan ïakynduh sha ka liang jong ngi kiba leit ba wan nangne.